kat kajing kena bagi pulit kidang twet ban kem ye kidkhot ka Nyau Trap Integrated Territorial Organization hakalang karilum khasi jaintia hadien ka jingja huri hura padang ki pulit par kidkhot ka organization kabla ja ka no phais ngi jong ka south tarek unai luar arja apply u president ka organization uba don bok dakhar ulaong Bagajing syak bom syak tiet nolor gajing syak kawang tear gas ki dukhan ka don kajing day but kajing say madan kapadang shan dak organization ya kajing I no objection certificate dak society ha relief and rehabilitation colony ya ki barjala hakate jaka ban yo apply ni ban pentamai trading license na Khasi Hills Autonomous District Council Kahito hadian ka jing khot hajer hasadar police station namar ka jing phong uniform yong ki dukhan kalami na katay ka jaka ban lectur sa secretariat ban brad ki plakat ki badon ki jing thop pandam sarkar Henry kila sya pansange no Maria Poi hapersya ka State Bank of India main branch bat hang ni kalami ka jing ya ktien bat ki bor magister bor pulit kabala lam sa ka jing pen ibor hakabagi pulit kila say lathi bat kawang tear gas ban pen praya ka kunhon Uba don bok dakhar ha kajing kran bot usulong mel ukurwa ka atiar lingba ka phone ha ka santere unai luar arja arpulai ulaong ba kajing khot hajer ka day namar kajing led ka organization banya kendu ya director ka program implementation and evaluation ha ka arpulai tere ujel liu arja arpulai banya kran halor kajing thungkam sop ha ka tei ka tanat trikam ya don nang hang to hagapor ngadang yada yo magistrate hagapor bagidang push ikna nang bekon control hadir nang to ki kawang flash ke ini ki stun grenade ki polis betai hang to ki kendit don kawang flash ke ini ki stun grenade ki polis betai hang to ki kendit don ki baphat tanging ine be hang to pantet ki jungkul mar handrei ini ki polis pat ki wan ki bom ki shot ki tiet tang i kam back of den dala call back hadien ni yeng no tang on call the magistrate handrei ki klem ko call ki klem khod ki magistrate u aiban u ai order be tergas tu pulir ukong tergas tahang tu kabetai ki bom ki ayu tabeleng ong gum ta namar ba kajing sa somon ude Roy ubala ude u alach repeat satu kopor arajar khat lai bla sya terminate u nakaroy roy to komut ar koloni bon ki roy and plus beleng ong bakane ka sarkar ka plan namar ba nikta ang tu ya arngut ke politician bayar day ka trade license bad ha tu jing penchai ru ila I he kolong kontradik ha ru kompensai kini ki kita ki MLA bayar syar khar lengi elect bakat kadon jing day bat ka ar ko koloni namar ka sila I hang tu kadon kumba 1000 vote mudong kita ki take refugee mo bat ko wai ru ni persya bahaya illegal migrants pi namar mana kan ru ni kren ong ba mentala da ka society ka INOC kamutla da wan dunong Bangladesh yo kumne kumtai ta kumbut nila apdang ni ki Bangladesh pi illegal migrant se ka dai halor kata bangi kita e kubut bang jongki armut kita ki MLA si buwan na keleng bakin yo ban pendong sa konsensi jongki te ni alaj pa kadon ke jinya dai bat ndai stang kata namar bangi kita hobut lom pi jongki sponsor jongki ni ki political party kum ka top tem ni kita de kai ka bangi kita long ka covid ha ke ni ki ka kes ka ba apiar ka lei ki jing kali ba balai ni phong ya kata ka sapti yong ka ba yes riem bat ka jong gane ka SOT la ne kata ka NSG tengi la jubab syai haba piong uniform kamut ka patlon ka juti ha ka coat ka shirt ki de banong siem beta the uniform be rei kai ka bangi thongi ka ka simple t-shirt kam de here ka ba ki copyright maki la ne ka branding ko jongki bangi thiet online namar ba kai ka ba di hayo habang paj ba ki de ngi thiet tamanta ki ya de hi hadin ki prosecute kata ka bom song rem kai sam katang oi pitanado arfu we nadu ba sengi ka sengi don ki uniform halai ko rong green rong saw pat ka to ko rong yong ban pen I sika perthai bangi de ki hito bat nyim red nyim khau puat ban pen I yala ka jong ba ni de utaw dukhat jong hito tingila pen sai ru police pa kadai ka identity nang ba laj ban nekle ba ru pa ba ban sok ban identify ta la dingile ba klaru la sok ban identify la dangim le ru kala sok ban identify ka tangi kren ka basai ni don ka ban identify ta kadang mi phong yi de uniform bangi long discipline kani kadai tang ka jing ai daw nomar ba ya kani ka case ru ka hab ha to ka case si kamau nam por bangi le dawa ban pen sange kam anthung kam ya ka to ka we ga garo ba ki uthung sab utu marcos en marang se phitep ba ka sarkar de mano kadai ka kanong penyap brio NPP kanong penyap brio te namar bangi kran ni ke jing sisa te ki ong hanaba don bi na po society ke I inform
yu ta ki sesumoto tahang ni pelak pausai pe government kam kwa yang ni ben keren ya ko hok kam kwa yang ni ben tuklar ke kam corruption ki kwa bi pande kat bomon de halor katang ni kanong rim ni don da sakhi sundan hi nomor ba baleng indala lek persya hang to bat phiru phidon ha to ko si hapor bingi lek persya hang to hapo no crack building ni yor ko appointment ndrei upulit ula serta lupa kadi kadai ka full plan man eliminate no nomor ba nado ka por election ki latrap tikimla hang niru namar ba da ka pisar umla ban thiet man yakran sung tho ru ngintre namar mung ka ban ko compromise nang banta ka daw ba jong gari ba ka jai mentrio te kane ka chan ikwa ban pni bangi ngi de ki ru bomman haba menen ru ni klam sho dakhar ni klam sho yo ru ba ni klam punwit ka yat ka yang ndrei usho upulet upun hurui hura upulet haman ki dong snong haman ki kontot WhatsApp boy kundang ki kali penwit di kajat kayang kabalong be an kita ni ki bad yak an hambai ki timsi kitla tipni ba maki kan ki dei ta ki rukai han phio sngo bo hito manen timsi phio sngo bu unsho kabanga ngastan hang to ban yadai ki de khot la jong ki tiet ki bom ngaklam phet ki kong targas nga kandat namar banga ngam kwa ba kin mong kin man sa ki khot ki jongi namar bang yang kanong rem imat dei hang ta ba ki dom ba ki isat janga tegi kita ki kwa ban han mentah hadu ban nang thret ndre ke jing thret ke jongki kanang pen scam chu ba ki pen i sha ya kata ba ki kwa ban penja klep ki badon kemen sem ban e je kari ba ke jendre handre ngem salia kabor kadang ka an hi ke dai kumju ya brok khat tengi ngedang persang hi ban ya te kelenti ka an tengin dala ya kat kum ki an ta in sepet je ka ai ka bade ban ka jing le ka jing pha jing ko government ban han ka ne ka long totally long ku kapanhap kerdan yangi kum kini ki Al-Qaeda. Kani ka bomla ban priang society. Subu lada barok hoj kini ki kena napok kari kasi ki sisat ki sungdom. Satu lada dia ka ai kan ba kle ka government mo. Sakawai nga kuntu ya ka government namar ba kala long kata ka mo ba mabriyo ba lada kala ban ri entity yo tu rip yo tu mo u ala repes ha pan map u IO jong ka sardar tu Sendroy u badai ru naka community jongga Bengali telada ke sarkar ka sngo ba katta ka sngo mo humanity lene ka so forgiving na tharai yangi lingi singi klempen huri hura dengan kuntu ka government ba kamdai banda siliang ka dei ban lok ka an ka dei ban long kumju ya barok pat salon sa ki kala don keleng menta sapok ri boy ru kila thwet sapok jante hel su kila taban